Kanilay ko All India Radio Shillong ki khubor ban puliru Elma Arwar. Kimat bakongsan jom ki khubor man takastep ka afniu tarik unay lar kilong. Kendo ka DC Ribhoy bat DC West Karbi Anglong ban pinbet ya kajinga kanat kabalaja kasinong umlaper. Nado si tarik unay lor on pleno ya ki school college bat jaka junga kai hapo kajala. Beteng kajing ki mandawa jing bishar hok halor kajing syasiat jong ba Chesterfield. Thank you General Secretary Barem jong ka SNLC Saha East but West Gentle Hills District but sa aspa life wingut ki bayo covid hinin kesni hamegalaya ko laispa rifu arngut klat arngun haswa banai ki khubor ki babanya tungi sangap shwa ya kini jing pemnam namal kajing nang bon ki bayo ki bayo ya kajing pang covid khat khandai ni kentu ya kinong sangap jongi bakinim khinsting henre ban bot ti kana ya ki kendon kot khia ban naga benda ki to ki baladap south sun snem sejong bat ki baladap ban a ya ketika jong kawat ka baningkong kama bade ban a ya ketika jong kawat ka baar ha ka por balabu shongkhop bat fikir yaladi da ka babu ya kini ki lightly ki rukom le ki basum deng ya ki jingda khmat ni mas penjingai iwe ni iwe pat bat kham fikir ban ne khu ya ki kti bat khman nak benda ki jingtip ki ba kham banya habayde ba ko covid khat khandai phila ban phone ha ki national helpline number not iwe r like khandai nyo pra not sound rio lani ha number iwe not nyosan bat nak benda ka jala megle ki helpline number ki dei shispa phra bat iwe not nyo not ki khubor ki babnya tang naman ka jingja ya kan at ka balaja ha ka snong na per ka bahap ha blok tu right nang tung ka balakta ru ya ka sungsuk sungsan jong ki pat ba ki balaja namal ka jingni jong ki dokhot ka HYC hinin kesni kaladan pat ka jingni kendo ka bakir ki jong ki deputy commissioner ka Riboy district bat ka West Karbi Anglong ki be kendo banya penbet ya ka ni ka jingni ka kenat ka balong hapo ka snong sabuda ha ka ni ka jingni kendo jong ki DC layatai sani ba halor ki jingping ibor ka balaja biang ha ka absent tarik unailar hadin ka jingni jong ki dokhot ka HYC sa ka snong na per bat ka baladon ru ka jingping ibor na ki pat ba bagi pulit ke Karbi Anglong tat halu bo wei pulit ke Riboy ulam saw lembaga ni kejingi kendo jong ki DC la pentin balasin ya karai bani burom ya ka status quo hapdeng kini ki adesek ke Meghalaya bat Assam tat hadu bandala ban pendek ya uput bapura hapdeng ke jela Assam bat Meghalaya bat ru lamana ting ya kinu ki kinhun seng balang ba kinu nek jurep syakisnong khapot jong ke Meghalaya bat Assam banyada na kenu kejingja ke basngusi sosyo ke DC Riboy ke la pentip balasin ru ya karai ban pingsang ya shwa ya kijing kam ya kiskim penroi hakisnong khapot jong ka Riboy district bat ka West Karbi Anglong kalba umpat layo ya kanu karai na ka jingpen bay uput usam ka sarkar jila hinin kesni kalapin na balasim ya karai banadu kasitarik unailur menta usnem on pleno ya ki school college bat kumjuru ya ki jaka jungo kai hapo ka jelam ya kani karai lasim ka jingelang ka blasong bishar halo ka jing ajimut jong ka tanat pule dang ni bat kam jungo kai hadin baladon ka jing hiar haki bebet yo khnyang jing pangku khan khat khandai hapo ka jelam habakran bagilap thai kubor hadin ka jingelang jong ka kinhun menteri rang ba ka jela ukonat ke sangma ula pentin baha ki jaka lasa ban pelitang hadu kelas kendai hadu kelas 12 kat bagi kelas 6 hadu kelas 8 pat la ailat bagi la ban ni seki skol la daki ki kendo jing ha kinu subject kat bagi kelas 1 hadu kelas 5 pat kindang beten bet da ko online class kumba kila lia boros katam kat bah ki jaka nong kendong pat lasa ki skol ban pelin hadu ke kelas 6 hadu kelas 12 kat bah nak bentaki kelas 1 hadu kelas 5 pat la ailat bagi la ban ni seki skol la daki kendo jing ha kinu subject ha ka bayde pa bat ki jaka songkai patrai ukonat ke sangma menteri rang ba kejela ulong bak sarkar kalarai ban sya e ki beliau na bar kejela bakin wan kai sya ki jaka jong kai patrai hine ki depat banlong ki bladat ban ai ya ketika boro asin ka sarkar kalapi ya ke Ishram Portal National Database on Organized Worker hinin kesni kani ke portal kan bu jingkhen ba jingtip safang ki nongtrai hakari ki bomdei ki batrai ha ki office balabiang ka rukom bu jingkhen haba play ya ke logo na ka benta ke Ishram Portal umintri ka tanat labor employment uba pendal yadaf ulong ba ka jingi thu ya ki te ki nongtrai ka de ka sinjam ba khongsan bat batong kambham sosyo ulong ba kani ka database safang ki brio batai ya kari ka shram yogi ka nyarap banra ya ki skin penroi hadu Ahmad yang jongki baro kinong yalam jongki trade union ki bapdiang ya kani ka sinjam bat kila ajing kesan na ka benta ka jingjop bat ka jing terekam ke Ishram Portal
Unang yalam kalian Persya, Dr. Mukul Sangma, Ula Batha, Yaki MLA, Jong kalian Sensyal, Bakin Wanra, Naka No Confidence Motion, Persya, Eksorkal, Meghalaya Democratic Alliance, ni MDA, Belalam Khamat, Lukonat Ke Sangma, Hakani Kadar Sunrai, Kaban Sedang, Nadu Kasipo Tarik Unai Lur. Dr. Mukul, Ulaang Bana kalian Persya, Kanu Wanra Satya, Yaka No Confidence, Persya, Eksorkal, Namal Hakani Kakinti, Kipai Ba Kilakwa, Bakilakot kalian Sensyal, Kinlia Yakani. Dr. Mukul, Ulaang Ru, Baladon Manu, Bawanra, Yaka NC, Hakayong Dorbar, Ka Kongres Kalalong Krea bandan lang nakabentaban kesan pura ya kam. Apapun pau baya kini kajing ajimut kalawan nakipat ba nong sungsung kejela Dr. Mukul ulang ba kongres kan update nakabenta kata. Kani kadai ko All India Radio Shillong ke balam CP ya kubor. Ki kenhuan sang hanang baphiar jong ka jilla Meghalaya kila kerpat ya ka jing song suk song sang bakanwan biang ha ka jilla lem bat ka jing dawa ka bakhut halor ka jing wat benya ya ka jing sha set yap jong general secretary barin jong ka HNLC uba cheris Starfield thank you ha is but west gentle sesek ki kenhuan sang balang ha po ka shatri jong kisor kinong jantia henan ka sni kila penong da ka jing ra bat dang lamayong lem bat ka peace rally ha ki atli ki district jong ka Jante Hills ka joint statement kala pemi kini kisang balang ha kani kasmi kalong ba kajing thumu jong kani kapi sali kalong banwanra ya kajing sung san ha kajela harengkat ba kajing dawa ya kajing bishar ka bakhut bat ka bahok halor kajing shapinyap jong uba Chesterfield thank you ka jilla Meghalaya kaladang sa armut kibaklat na ukuvet khat khandai hinan kisni kabalapan po ya kajingdan kibaklat ha ka jilla sya ka 1000 asba khandai pustawngun ka Directorate of Health Services kalapan tipru ba ka jilla Meghalaya hinan kisni kadan sa asba life unit kibayot mai ukuvet khat khandai kabalapan po ya kajingdan ki active case ha ka jilla sya ka 1000 respa prapu arngun ka jilla Meghalaya hinan kisni kala sakhiru ya kajingdan sa laispa refu armut kibalakot no na ukuvet khat khandai ka khubor ka pentip ru baki dang south li kisnong ki bahap hapo jong ka saipung CNRD block ki baladap ay ketika yara covid ka balong sispa nak sispa bat kini kisnong ki dei ka muryap ka mukhan ka tulo bat ka tempia kasu ka jingna jong kini saus nang bandang sispa nak sispa ki basim ya ketika yara covid bat ka jingbon jong ki bule ki basim ya ketika yara covid hakani ka district ka dei ka jingna trailang jong boro kibadon kti hakani ka kam kibakan thop na do ka district administration katala ka koi ka khia kinong tre kam shnong u officer jong ka saipung CNRD block ka ICDS ka NRLM lemat ki block war room kiblai khunti ia banai na ka jing sa phriang jong ka khlam covid khat khandai ki boss Sensyal district jong ka West Castle district hapo ka jingilam jong UDP commissioner uba tilungwa hingesni ulakhat ka jingilang barwa meli ka Nongstoin uba embasat MDC uba Gabriel Walang USP uba HG Lindo DMHO usim lembik soda bat nong Sensyal sinong jong ka Nongstoin banyak ren halor ka jinglang jingman jong covid khat khandai ka jingple ya ki yow ki hat ka jingbu ya ki odd but even number na ka banta ki kali bat ki dukan ka jingbu ya ki jingtho baladap ITK bat bompat dap ITK ka jingwan ki beliau banshim ni ketika yara covid ki awareness program halor ka jing ITK yara covid ka curfew ni ka jing play ya ki cakap mani beliau bat kiwe nagaliang Deputy Commissioner ka West Castle district uba tilangwa ula pentip hakilat pathai khubor bakilarai halor kini kimat on sa pentip hadin ka jingkan ka basani bha baru SP ka West Castle district bat ka tanat ka koi ka khiam ka Press Information Bureau Shillong kum shibenta ban rakhe ya ka jingyo lailut ka ban yopsan jongkari kalapan khre ya shibon ki program kawai na kini ki program ka de ka jing rakhe ya ka jan utsaf ka bade ka jing rakhe ka bala snok tilang bat ki wai de kilat pathai khubor jong ka Ministry of Information and Broadcasting show ka Press Information Bureau Shillong kan sa pelong ya ka webinar halor ka phang unsung heroes of freedom movement of Northeast Meghalaya in particular ka ba kilabu manlong ha ka arfu pratarik mentau benai kani ka webinar ko long nakabanta ban puntip sa phang gajing khon na ilu ha kani ka than bat penlong ru yakipat ba bantip sa phang gajing ilu jongkari ha kani ka webinar on wanshin benta da ki historian jong school ba ni hu bat kini ki lu phang kin ajing kran halor gajing sim benta kini yalam lai lu jong gajala Meghalaya persya ya gajing Sensyal don bo jong ki phareng swaban pinkut ya khubo sa sin ki mat bakongsan kendo ka DC Libhoy bat DC West Karbi Anglong ban pendek ya kajing kin at kabalaja ha kasnong omlaper nadu ka sitarik unailur on pleno ya ki school college bat jaka jungo kai puthai hapo ka jila bateng ka jing khi bandawa jing bishar hok harol ka jing shaset jong uba Chesterfield thank you General Secretary barem jong ka seng HNLC sa East but West Jante Hills district but sa aspa life wingut ki biyo covid khat khandai hinin ka sni ha Meghalaya koi laispan rifu armut khlan arngun
katu ki khubor ki lakut ki bawan shapi na studio jong ko All India Radio Shillong bat sa India pon saya so ba Daily Station na kabanda ki khubor hakin hindi bat bot pa se khubor hakin pareng kani ko All India Radio Shillong